Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang sebai pi baro syaka bati CTV rengkat bat kimat jonggani kejan met sni sajan kasipau tarik Kyllalyngkot arhajar arpun reu. Kimat Khubor na ke Jylla. Menteri rangba ke Jylla Konrad ke sangma ula kerpat ya kipat ba ke rilom garo. Ban penne ya ka syongsuk syongsain hadien ba weu breu ula yap bat ki wei pat kilamansau na ka jingsha tombor hagi breu ki bamlaban itu ha West Garo Hills District. Hau kerwa bala pa sya gilat pasai Khubor menteri rangba ula yatu ba laingut gi breu ki la syakem hadien ba kalami ka jingye pen ibor ha pedeng ki arkan hon hajan kesnong raja bala. Menteri ke Sarkar Jylla uba lakmen rembui uba longru MLA jong ke UDP na amlarem constituency ula ong ba omla banlen ba karel kan kentiu bhaya ka yok ke kot jong ki pat ba henrei ka jing kalong namar bangi dei ke jai pen reu ka barit pat kum tangi septing yok ngi syak telep hagi wei pat ki jai pen reu ki ba he pat uba rembui ula yai ban ba ke Jylla Meghalaya ka ba dei ka scheduled area kadon kam ya ka jing ya selok bat ki pat ba shua ban shim ya kano karai. Hakawai pat Kylleng uba lakmen remboi ula ong baka Sarkar ka sngo khia bhaya ka jinglong jingman hagari Bangladesh namar ba ki don ki samla pulie doktor nagari India hagane gari bamarjan. Hagjo Khubor ula pan pauru ka jing sngo yau blai ba watla kari Bangladesh kala sakhi ya ka jingya snam ka bashir kai bha nrei ki khasi pnar ki ba shong basa hagi ba bun ki shnong hagari Bangladesh ki shongsuk shongsain hadu mentamane. Dr. Mukul Sangma ubalong nangyalam jangka All India Trinamool Congress ha Meghalaya. Ula ong baga parti ha Meghalaya kamshim la shania satya haka Indian Political Action Committee lani ka IPAC bantrei na ka benta ka parti haka election. Hadien khendiat sngi ka jingkhanra ka Enforcement Directorate ya ka Office Trekam jong ka IPAC hanong ba Kolkata Dr. Mukul Sangma balong ru unong yalam Kylleng persya haying dorbar thau an ula ong ba ka parti ha Meghalaya kala shim ya karai banom ya don benta bat ka IPAC bat hadien ka election ka balalong ha usnem arjar arfulai namar ba ka parti hi ka shania baik hagi nongtrei jong ka parti hagi snat trekam ki badan hagi constituency. Assistant Secretary jong ka snong light nong se uba Morning Star Shabong ula kena bau acting lengdo jong ka hima so yong ukhen ya ka hukum jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kum ka janyat kejat. Hadien ke jingya kenduk yau executive member uba khmi ya kata elaka ke district council hnin kasngi uba Morning Star Shabong ula kena ru bau acting lengdo bat ulengdo jong ka right nong se kim shimla buram satya ya ke jing penmi hukum da ke district council ban penlong ya ke election jit rangba snong ha ka snong light nong se ka balawan ra shibun ki jing ya ki pat ba nong snong hagi babon ki dia. Ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kalapan pau ya ke jing sngokhia halor ke jing bum sha shu jong ki bor sanchar karib hoi district ya ki truck ban yeng harut surok President keseng uba moslandar marngar ula ong ba keseng kan sa lek pen sngo ya kani ke jing sha ki bor Sarkar khanang ba ka Sarkar kan dup shnano da ka by lane harut ke surok ba National Highway 6 khanang ba ki truck kit mar kinyo ban pen yeng kat badang trekam ki kenta ba penjari ya ka no entry sha ka Jylla Assam. Ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kalamaham ting yaki katto katni ginong yalam bat yaki dekhot jong keseng ki bale dalal da ka ba ailat shwa yaki kali ki banabar ban yo let kit mar kat ba ki khnyot ben yala ki jong ki para dekhot. Hagawai pat Kylleng ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kala keno ba ka jurbha ka jing thau tu ha ki petrol pump hapo ka Jylla. Hagji kren bat ki lat patai Khubor uba moslandar marngar ula kentu ya ki try jong ki petrol pump ba kim dei shu nang ne shkhmat ban le ya kane ka kam buito nrei ki dei
ban ai ya jing syakri ke bahok syakipai ba hagalenti ke badai lem kamta ka seng kamban se ban shimno da ka weipat kalenti ki bahayeng hasam ki balalap ya ka din mong bat ka dak jingem snam hakamet jong samla bipol inghi ubala klat no kila ujor syak pulit ka maulai police station khnang baki pulit kin panlong ya ka jing tokit ke babnya ban lap ya ka daw tan rai Uniu samlau day nagsnong kulia Haribhoi district bat ubatrei hanihu. Ya kamet jong samla people lara no sya civil hospital nongpo ban le ya ka postmortem kat kum ga jingkwa ki bahayeng sen. Hadien ka jingpen sapriang jong ka KSU ya ka dur hagi social media ki pulit ka Krishna Giri Police Station kila pentip show president ka seng usamla donbok lang nongput ba kila lap ya uba child ba muksor uba ladon hapdeng ka jingmen saw ba lapen kit no ya u sya government medical college bat hospital Krishna Giri ha ka Tarik Kyllalyngkot arjar arpun reo ha ka por ba laibeje no pai sngi ha hospital ki dikhot kaseng kilalap bauba muksor ulaman saw na gibenta jong ka kejat bat udon ru hapdeng ka jingmen jing sumar sukher jong ki bor peniai ka hospital da ka jingirap jong ki dikhot ka KSU Bengaluru unit ka Indian Red Cross Society Meghalaya State Branch kala ai jingirap sya ka longyeng jong ka kong penhun lang wanyang ka bala mat ya ka jing plu no ka yeng ha mau kan ro umshi ka Indian Council of Agricultural Research umyam kala rakhi gejinga lenti ke basan puai snem ban ajing syakri na ka benta ban kentiu ya ka rep karyang ha ke Jylla Meghalaya bat ya ki Jylla ha than chitai lammi ni jongkari India la pliru ya ka farm school on air bat ha ka juk por la le buram kerpang ya ki nong trei jong ka ICAR ki baladan benta ban no senyang ha ka ba kentiu ya ka rep karyang hapo ka ni ka thai u Anshul Jubilee u balong u klor yakura UFC u banengkong hakari India un sawan yu kejat hanong bak shalong bani shimenta haga seminar bala pelong daka IDM Fitness and Fight Club naga benta ban ajing hingkai kumno ban pendon kam yaki but yakura bat ban yakendo markmat bat kinong yakun bat kinong shimenta kaban sedang haga sengi thok dieng banwaan ka khan reu Tarik Kyllalyngkot arjar arfunri mentai ni khmi ya kimat Khubor na Kylleng kari ka sany hima sima kalanang khlut ha ka sing sajan hadien ka jingkno teng e jongki nongyalam na ka Vishwa Hindu Parishad bat ka Bharatiya Janata Party ya ka menteri rangba ka West Bengal ka Mamta Banerjee da ka baong bakala khanglat ya kitanat trekam jong ka sarkar pedeng bat la keno baka penhun ya ka vote bank kepada negeri Bangladesh. Justice Sumen Sen ulabam smai haga sing sejan kumu Chief Justice jong ka ying bishar Kerala High Court. Ulat ka Jylla Kerala u Rajendra Arlekar ula penbam smai u Chief Justice Sen haga jingilang kepala long Harash Bhavan ha Thiruvananthapuram ha kaba laidon lang ginong bishar jong ka ying bishar High Court bat ki kenrem kilenda. Arngut ki nongyalam barang ba jong ka BJP ha West Bengal. Katau nongyalam kalian persya ha kaying dorbar thawan jong West Bengal u Suvendu Adhikari but Vice President ka Jylla u Jagannath Chattopadhyay kila kop ya ka menteri rangba ka Jylla ka Mamta Banerjee da ka baong baka dayban pensisya ya ki jing keno jong ka halor ka jing don kti jong ki ha ka mokot duma shalanto yau doyong lanikin ujor persya ya ka da ka bai menrain kaman u MP jong ka Chief Sena katanat UBT u balong ru u National Spokesperson u Sanjay Raut ulaong ba ka jingi trailang jongki arngut sipara ki thakare na kabenta ka election bri ha Mumbai Municipal Corporation kalong ban plat im ya ka Mumbai bat ba ka jingi trailang jongki kalatay ka jing shania hapdeng ki pait pa kanong ba ki pulit ka Kolkata kila kem ya way brio ha ka bayadei bat ka email ka berngem penbethai bom ya ulat ka Jylla u CV Ananda Bose uni ubreu bala syakem udai bala tip kerteng kum u Subrata Dotta layathu ki pulit hagamit sithodi
Kajing kriat ha West Bengal kala nang jur. Hadin ba kajing kriat kala sam syagi benta jong nang ba Kolkata bat sa syagi wei district ba lakmilti ba kajing kriat kan nang sam shushu hagi kindiat semi pansawan. Mentai ne pai syagi mat Khubor na Kylleng kiri Pyrthei. Ka Pakistan kan sa pelong ya kajing ai dawai polio ya ki palat 1,000 million ngot ki kena red ki ba hapo sans nem karta hakari borok kowei kumshi bentaban rat ding khong ya kajing pang polio kaban sedang nadu ka artarik bat kaban kot haduk ka pratarik u rempang lapentip ki bor badai pek jong katanat ka koi ka kia negasi. Kajing long jingman ha Iran kalanang jerwat na kajing yakhi kepala por syaki palat shispa teli ginong ba ha negeri. Ka India kala pekngor bhaya kajing long jingman namar ka jing senjor ka sencar ka khadar hagari Iran. Kani kala bu jingmaru wat ya ka jing bay pisa jong ka India ha ka kat ling jong ka Chabahar ha Iran. O President ka Brazil, o Luis Inácio Lula da Silva, bat o Menteri Rang Bakdo, jong ka Spain, o Pedro Sanchez. Kilaya keren halor ka jingete soskular ban khayi lailo hapadeng ka Mercosur bat ka European Union, bat ya ka jinglong jingman ha Venezuela, ong ka Office o President jong ka Brazil. Wei brio la khlat no ha ka jingplo ka klau ka badang yai peteng ha ka Jylla Victoria ka badan ha ka benta syate lamingi jongkari Australia. Ka Premier jong ka Victoria ka Jacinta Allen kalaya tu ba ha ka jingalang bat kinong to Khubor ba u brio bala khlat no bala yap hapo ka kali jong u hajan ka nong ba Harcourt kat ba kaba jingai kumba shispa 10 kilometer sepang stay lam jong ka Melbourne. Udkhat barang ba ka Taliban Mufti Nur Ahmad Nur ula one poi ha New Delhi ban shimti ya ka kam kum u charge d'affaires ha ka embassy jong ka Afghanistan la ongi he sarkar negasni. Nur Ahmad Nur mensyuaw labat kum Director General jong ka First Political Department ha ka Ministry of Foreign Affairs jong ka Afghanistan. O President Donald Trump ula ong ba uday hok ban yo ya ka Nobel Peace Prize dak bakam ba ulala ban pensange ya ki babon gitma kentup ya ka jingkam ka ba ulala ban khanglat ya ka jingile tma pedeng ka India bat ka Pakistan. Kito gilong kimat kublai.